Ngadap dah kita sengungu Balei saya sen ke por ke Bantei ke bang yok pat ban sambiang ye ke ketien ke jong Balei ngadap dah ke jingkemen bo Balei ong ikren ba ngikren ke ketien bang ngit ke ketien mdei ba kren mangan re kren u Balei bi padeng ta bo Balei kren udan ban kerkui bi udan ban le ai ke batmai ke jim jong pi udan ban pni ban pinshai ban ikai ban sneng ban bet ban meleningi syaka hok ke jong Balei khnang bagi nyolong ki bre ki ba janai hagi ke baro khamat jong Balei Dahil ta priyang sukabhay fi wait baro akan ni kapor siya ni channel jong POTTERNET Gospel Media Ministries but ya pi ki basngap nakanono benta jong ni kari jong ni kalang sila ka pertai ay kublay fi wait baro haga karteng Jesus Christ Nongkhryiem jongi kublay chibon ni jing dwai jing Christian jong pi ya ni ka jing shakri ya jing ki jong pi but kay ka pi le ba haga bari nagabenta ka kam ga jong Balei but nakabenta ka jing shakri u Balei un ainong yu pi ha ka bapau pangangay u Balei unang penan buram yu pi ki kon ki kti ki jong pi unang ra unang kentiu namaro Balei u bangi shakri u de u Balei u bam jula ban klet ya ka ay ka file na ka benta jong u teng ki briu kinang klet ngi kum ki briu teng kananon ka por ya bangi kum klet na u Balei to klet ya kita ki Balei bahaya u ya kita ki ba iet u bat i kita ken ki badan benta bat ka kam ga jong u Nita kini jong Balei kong, fin man kerahai man laga sengi ka kam ke jong Balei, malagi tips skhem yang ni gawai, pakata ke jing 3 minit jongi kam Shillong ka Balei na ay how try bang puli ke kini jong Balei shem ya kata nagsti ke banen kong, ki koren kal nong ka san kot ka basan pupra. Na bagum ta ko para bangit ba it jonga tolong pi iaineh skhem, bat ki bam kenria no, bat ki bam man kerahai man laga sengi haga kam utrai na ba pi tips skhem, pakata ke jing 3 minit jong pi kam Shillong Balei no ay ha utrai. Kani ka jing kentu ke jong upol. Usyakri jong Balei ubalai yo ya ga jing persat do men simba kot. La kren ya ga ni ka ktien da Balei la tho do upol shangi ki basngap shangi ken ki ba yo pediang ru ya kata ka ktien jong jing kerku. Ka ktien ke jong trai ga ong ko prabanget ba it jonga to long pi ki iaineh skhem. Ki iaineh skhem. Kabamot hi kandan ka jing pen ki ha kita ki parabanget ka jing pen ki kabala banwan na ka jing pang ka jing stam kabala banwan na ka jing yo jing kot ne ka no ka benta ka jing pat yeng pat sam ne ka no ka benta ka la banwan hendra ka ktien ka jong Balei ong ko parabanget ba it jonga to long fi ki iaineh skhem kala banwan ka jing duk ka jing thangan kala banwan ka jing sliang kala banwan ka jing kerdu kumba ki khon Israel ki laya ya kri klau kila wayat haga jingma kila yat shisha haga de jing sengo seir henry utrai udan rengkat bat ki bat shwa ban jai e ka basniu Balei yang akmat bat ule ki kamba kila de ban cha tan no shari Egypt Balei yang ka ta jaka bat ule ada yaki Israel naga kti jeng Egypt ukat ik doriau basau bat nang ta kila yat shiliang bat kila lat naga ta ken ka jing penjat jong kita ki shipai Egypt yaki Pada kwa banang yufi, habagiat ya kari klau ni kepertai kalom kari klau ngin tengan, kion Israel ki tengan, Balei ai bam yaki, bat hadu bakin dak kedang, ai dak er kiar yaki, ki complain bet namar Balei kedan shibon ki jing non kam ha kata ka jingat lenti. Ha ka jingat lenti ki jungi ni kepertai ki dan shibon ki jing non kam, teng imyo kita ki jing non kam, teng kimi lenti bakan long kom ton re kam long, kalong pun bandar kongpong, teng sungu diau, teng sungu si, teng sungu bitaru Balei kalong kumni kon Israel kilayat hagata kari klau kita sungo bitar yung Moses kita tnum kita knyom chisha yung Balei namar bagi ay baki ki anggot ya ay ka baki ki kwa klamlong hado baka pelong ki ban shna da ki wei ki Balei ya ka baki da shna ki da penbor yaw aran ban shna yaw tau kon masikser hado baki ay da ki jingdeng ki jongki da ki kser ki jongki ya ka ba ontay ni ban shna yaw tau masikser Padahal tang aku abang ngi fi ni kasngi kala aban jamo ki kun Israel Balei ki le kumta na mar bagi up kmi yung Moses bon one pai na ulom sinain re uklem one pai bagi pet ngi ibu la ja hadu ano sao po sngi uklem one pai kini gi ong imat o Moses unum man shu hangni tangi ngi la ya ja lentitat tadeng tangi dan kam yu Balei ha jaka bakin wat yu Balei bisha ki kwa bani i do Balei wo i Daga kmat wa genja dok juki tegrap kia tau Balei tau. Daga ba kiong ba uni Balei udai Balei jongi.
Tading tang imla ban tau yu blei jongi. U blei usa u blei u deu men sim. Para bu don men sim anta ka don ke jing lai loi. Baru jisu wang u blei long men sim kita ki ba mani u kin mani ka men sim bat aga jing sisa. Tading ta kan ngi I. Bau polu ong ko para banget ba I junga to long pi wi iaineh skhem. Ta ka dau iaineh ba long kat ba long ja kat ba ja aga jim ke jong pi hi sha wat la ka jing yap ka tur ka jim ke jong pi I bukan dei no pi rei wat la ka ta wanam karandien. Yang skhem namar bau jisu udei u mau siang ngin yang hau ngin sno hau bau deu mau siang udeu mau long ngala ban ong ya ka ba mla ban pen ki da ka no air. Tading ta sno arden hau yang skhem ka ba nong ifi ono pai no shikamon ni shikadiang shagani ka perthai shagani ge ek jingarap na gani ka perthai pai shautra yang skhem ka jingat baka ba ka kran ni kata kisan ranji sien ki sko thu ba ki la sko tolot aga ka jingat ki ong ko try tu pen klan ni ka jingat ki jungi tading ta teng teng kum ki breu ngi don ni ka jing tolot kawan ka jing tolot aga men sim ka jungi the ding ta ga ni ka tien ka jong blai ka ni ka singi ki ong to yang skhem pi ko para banget ba it jonga yang skhem ba ong ni wat kan ria no bat ki bam kan ria no na gai na kata ka Nongkhryiem na kata ka jing shisha na kata ka jingat banginam kan ria no shawe pat ya ka bangin iaineh bat utrai tadi dan ko abang ifini ka singi mamta yang skhem wat nam kan ria yang skhem wat nam kan ria Moses ula yang skhem shim la kan ria wat apeng ge jisha kran ben kit ki pat ba mono kran ben ki breu ki jong uhi ke kita ki breu ki ba ula pelat na kari Egypt ke kita ki mrau ya ka ba kila de ban yap apor Egypt kum ki mrau henrei anda ba kila lat lut kila let ba Moses kila ya lang ta kari klau maki ki ba kran ya ka ki tin ki ba thala ki kran kho ki kran ben Moses ki tim ki tla ya u madeng tang ai I buat kamen ke jong Moses kamen try jong u kam Miriam ke kran ben Moses pangayu I ba kala yo pang yang thok di berkata ke de jing shisha buat kamen jong uru kam Miriam ke kran persha ya Moses ni I ke tin ke jong Balei na ke kitab jing ken ke lenong ke ba khat ar ke khot khandai spo ko ongom ni te ke jing bitaru try kala me le persha iki but ula let no soi baru taul o ula kenria no na kata bernakal hakmi ru kam Miriam kala pang yang thok li kum kayor baru aran ula kmi ya kam Miriam but hakmi kala pang yang thok li Balei kapang yang thok li kadau kalong le pipuli ni kidkot ki ba khamashwa ka kren persha ya Moses tadai tangi I yang ni ba ndai tang ki breu ki kren persha wat kamen kaba it ke jong u kata kamen kabali yada yo Moses men bala pentia ne bala pentut yaita isang ha kata kawa nail maka kala yada maka kala ya narut ban yada lo jong para andre onda lapoi kini kapor wa makaru ke keren persya ban ya lo jong para Moses usyakri jong Balei unong ya thuk lupa jong Balei ba makaru kala yo ya kata ka jingpang yang tholi namar ba ka keren persya yang Moses tingi yang ni ba habang iya aga percaya am teng keren persya ginong yalam teng keren persya yo Balei teng knyum ni tnum ba gani am kanum poisino shanoro kanum poisho e shairu rei na kwa banong ifikum ba kaktin ke jong Balei ka ong to pin yang skhem but what num kan ria no na kata ka jingat wanum kan ria no na ka jingit ye ki shakri ke jong Balei ni nau Balei wanum kan ria no ye ka jingit ke jong pi ni ta ke jingadai ke jong pi ru mo badu bril ni badu Balei tading ta tin jong Balei ka kran shang ni gong ko pra bangit bi jonga to long fi ki iaineh skhem bat ki bam kan ria no bat ki man karhai man lagas ni ka kam ke jong Balei ta ka batip skhem ba ka ta jing 3 minute jong pi kam jolong le noi hau trai tading ta man karhai man lagas ni ka kam jong trai 3 bit khop 3 bit top wanam kan ria ya ka badai ban le hab le ya ka bam dei ban le tading ta haba ong ban man karhai ka kam ke jong Balei la pa ip ya ka ni ka protei ba pin 3 ya ka kam ke jong ba ka kam ke jong Balei ka dei ya ka ba pin 3 ya ka kam jo ka jing penem ngasok tanat palat ba upol uong kum ni ka kentien ru habang apuli ni kitab mo ka kam ki apostle ngai I hang ni kani nong ka bar pun riu ka khot ka ba khat pra ka ong kum ni kani di ka kam ka ba Balei upa i upol wong
ka kam ban pen pet ye ki khmat jong ki bakin yo pai no na ga jingdom sha ga jing shai ban na ga bor ga jong soitan shau blei bakin yo pediang ka ba map igi pop ban na ga benta hap deng kita ye ki bala pen khut da ga jinget ka ba hanga kani ka ga kam ka jong blei bo wei po wei u banget outra jisu ula yo ye ka ta kam kombo pol u yo ine ka kam ka de yangi i wei po wei ru manam kan ria no na ga ne ka kam Reban man kerhai man la keski de kam ya ka ban pen pet ki khmat ki ba matla begin pai no naga jingdom sha ga jingshai naga bor soitan sha ga bor blei bakin yo pediang ya ga jingmap ki pop mana ka bentah deng kita ki bala pen khut daga jingat ke bahanga ka dei kata habang ngingingat on pen khut on sat khut ya kita ki breu habang ngi pla habang ngi ala bagi ki breu ki diang ya ga jingker khu ya ga jing penem Tadai ta kam ke jong blai kalong ban ya lap ye gospel. Ka kam ke jong blai na do mendai kalong ban pen im ye ki breu ki jong. Tadai ta wanda la dina beneng sknoru. Ban pen im ya ki min sim ki ba kodor. Pagade kata ka tin jong blai ka ong ba kopra banget ba it. Tolong pi ki bi ene skhem. Wanam kri ano. Ki ba man krai man la ka ski ka kam ke jong blai. Ai ba ka perteken pet ye pi kan yu jisu. Ai ba ka perteken pet ye fi kan yu ya ka ktien ke jong blai namar pi dei sha ka shiti paki breu ki yo ban pule ya pi baken yo itu bau jisu pleng udai ba shisha pada inda ko abang fi kan ke ski baka ta jing 3 minute ke jong fi kam Shillong lena e how blai pin yo e ka nong no try na do na ne perthai pa pin yo e ka nong ru anda fila let no na ga ne ka perthai baka bible ka ong e ka ta bang pule ngasngo tenat do kata ngasngo yo diang jingker khu do kata ba ka tin ka jong blai ka ongkom ni Marcos knel no mispo ke khot al khandai ka ongkom ni henrei u jisu bolei thu bula ong shi sang ong api omdon u bala I no ela ga yeng la ni kin men boshin rang nikin tai la ni yo khpa la ni ka kmi la ni ya ka tanga la ni ki khon la ni ki bri na ga benta jonga but jonga gospel henrei un yo pdiang ken chis pa sha ya ga tamenta hagani ka por ya ki yeng but ki men boshin rang but kan thai but ya ki kmi but ya ki khon but ki bride lem but ki jingle ben but haga pertai ka ban sawan ka jing em bom jikot rei shibon ki ba shwa ki long khat do but ki ba khat do ken long shwa namar bagi skri u bleng ibu she ki brio baro shadien ibu yu jesus she khamat ka ka kam ke jong bleng but ya ka ei ka bangi trai ka kting jong blai abang iman kerhai man la ka singi ka kam ke jong blai u blai onam klet ya kita ki jingle ke jongi onu ai nong yegi kat kum ka ka jingle ke jongi pada inta kwa banang fi ni ka singi fi shkri u blai de u baklet ya kita ka jing shkri ke jong pi klet ke jingle ke jong pi kita hi ke pen burom u blai penan burom be un penan burom be kita ki shkri ya u jesus christ u kpan penan nam be ong ka khtir ke jong blai no yanis no ba khar de khot par pon reu la fi shakriu trai pi bot eu jisu pi nana ka jaka bo kan rat udan baru kupa u jisu christ un penan nam ye pi trinta bi shakriu trai man karhai man la ka ski ka kam jong trai but tips kam ye kani bagata ka jing 3 minute jong pi kam Shillong le nai teng abangi 3 minute ye ki ei bakan jado teng im ju yo ru ye ka return singila 3 ba mio bill teng ila 3 ba mio jingker khu ila 3 ba mio ru ka nam mio burom hiru teng habangi 3 dan bu hiru ye kata hendak habangi 3 na kam tau blai i un ai fi ka burom ye ka nam un ai fi ka jingker khu ai fi ka jing embam jikut un ai fi ya kata ka ba fi dei hok ban yo namaru blai udai uba ainong ya kita ken ki ba shakri ya u tadeng ta sai sien nga kerpat ifi ba fin yang skhem pinum kan ria no aga perthai ke jong jingpin ki ni em ke perthai si sha ka ba pon ki ai tadeng ta ki jing la imran ki jing kai nang ni nang tai ki la banwan ke ba pen ardatien ru ya jisu ni ki jing shem ki ba per ka ba pi shem ka ba am ardatien ru jisu renga ka ban ong ye pi ke ni ka ski yang skhem long ka balong ja ka ba ja yang skhem wanum kan ria no man kerhai man la ka ski ka kam tra ba tip skhem ba ka jing 3 minute jofi kam Shillong le na yo Plengker ku ifi ekwa ben dwai na kam ta jofi hagan isni trying aingo ina ko pain ga por ka ba kodor ya ka bang yo ban kren ga ktin ga jombe ga sungo palat ya ne ga ktin ga ba im ga ban bor ka jome
kabahikai gi bangin yang skhem bangin Nongkhryiem no na me bangin Nongkhryiem no na ga jingi gi jome bangin Nongkhryiem no na ga bor ga jome try mana ga jinga day but me try bangin man karhai long ga belong jag ba jag ye gi jim jungi ngin Nongkhryiem ngin man karhai man la ga sngi ndai tang re man la ga sngi kam ga jome bangin tip skhem ba ga jing 3 minute ga jungi kam julong le hakmat jome try abin ki kun jome kin ye Nongkhryiem na do ga donut na do ga men siem try kin long bi tek tang bat me tang ya me kin kren tang sapang jome ko try bal ki ke borok kin le kan long bi nam ta ka ching men toy ke jome komo pol ong ya nga ban em ka long Chris kamot kat bau dang em ka long jing men toy yo Chris bodo ong la dang yap ke jing men toy ke de ya nga ban em ka long Chris ban yap ka long ke jing men toy ai ba katakan long ka mutu la ni kata ka phang padeng ke jing jungi iwe nga duai nga ker kui pi hagane ka sngi pin long shegi bala ker ku do try ke pi le if tray kan ga jing sai so kan don ke jing man ba pin don ke jing job kan don si sha kin kata ke jing kemen hagate ke jing tray ke jong fi pro play no ai bor fi nga ke yeng sam kon kti jong pi na dong sha dong unang ker ku hagar teng jisu ga duai amen amen try no ker ku fi ngin sai sham yang sai ka sngi iaineh skhem mo Nongkhryiem no man ker hai man la ka sngi kam try tip skhem ba ka jing 3 minute jo fi kam julong le no how try kan ma gani ka weru khat ar khat like khat sao December ngidan just saying healing festival for Bharambong pen create la joka donut one chili ke jaka ngini le kemen how try ngini ir ki kamba ke jong try khat ar khat like khat sao December hang thi po madan kur kalang Bharambong try ngir kui vi ku blai shibon brain ba ka boram ju amen